Kohimen kopera bayir hautrai Jesus Christ. Haka gospel mindakasni ngiyosngo shapanga yatainia hapadeng parisi bad Jesus halorka jingrake sabat. But ngiyosngo baki parisi kikino yaki apostol baki penkain yaka sabat. Namarba kilakait yaki terjub kew kadba kidang yai lindi hakas ngi sabat. Namar ngitip yaka ain jongi ju but ka ain sabat kalalong kaba perking ba. Ban kait yaki terjub kew kaba mut kalong tik kumba kila tre. Dese kila kait nanda kila. Dese kila kem ya kita ki kew but kindup laban pin kuit ban bam kabamut kalong tik kumba kila tre but ki om long shu ban tre hakas gi sabat but ki sinran jome kila pin kain ya ka sabat kabamut pim shimla hikai bha ye ki shapanga sabat but kade ka pop jompi ko jisu namar me kain yalade uble me kain yalade prophet henry pi yang persya ya uble kane kalongka jinkeno jongi parisi but minda ujisu jubab kumno ujisu ula jubab yaki onde puk ula wanra ya kabala jia menshua kama makiru kitip henry ki shu le menle minda ujisu on pimkin mau kay kaba usim david ulale nakabinda jongi parisi usim david ulango bakarau bad imat kila khalet badu jisu kili u david bad ki sinran jongu kila rong ha ke temple bad kila bam upu peni kababu tang kabalong ban bam tang nagabinda kilindo kumjuru jisu peni da kawai pat ha ka sngi sabat kilindo ki tre ki shakri manobas shakri ki pait ba ki ra upu ki kinia ki jinkinia ki peniap ia ki masi baro de maki balle kabamut jisu kili kita ki jingtre kimde ki kam kabapin kain ya ka sabat tang haba ki sinran jonga kila kait kindiat terjub ke kala longa pop but hangne jisu upeni shai haki u david but ki sinran jongu kabamut u david ki sinran jongu kilong kum gilindo kila rong ha ke temple kila bam upu peni but omdon mano ba krans new yaki ne krandom persya yaki omdon mano ba krandom ro yaki lindo haba ki tre kiba haba ki shakri ha ke temple mintaw jisu om kine ki sinran ke bayad banga kilong gilindo kine ki sinran badnga kilong lindo badnga ngalong ukun david nagatagadaw jisu om hangne ngidon ubakam krao ye kane baro bad lada kilindo kilong ban bam upu peni bad tresh tom ban peni bu ya ka upu peni ha ka temple kilindo minda kilongi apostol de maki bakilongi nongkinia negabenda baro kibryo te kabamodu jisu udang penjanai ia ke jimur jembarka jongi u jisu udang itu lupa haki bakine ki sinran jonga kinlongi nungya lam la shai bad haba u jisu u shayap halor ka dem bana ka sabat ka killa ka ain jonga sabat kan killa bad u jisu ulong uba padengdu jonga jingim jombaro bad haba u jisu yad ha ka sabat bad ki apostol kila kait ia ki terjeb kau kabamut kane kalong ka dak ka shin jong ki bansa jia hadin ga jingyap jongu jisu badu jisu udang kon uwer ye ki kini ki parisi ban sotu ia ga jingmut nang tau jisu udang hikai ye ki kai ka jingmut jong ka jingisne ula ublay ula kwa jingisne ublay ula kwa hok ublay jong ka hok badu jisu wang kini ki apostol jonga kini ki sinran jonga kila tengan but kila bam
kay kapop banbam kane kalonga binda jonge jingisne gi ujisu hikairu haba iwe himene para jombi yesliang yakiba aishi class kinyo yakabaino habangile yakikam isne yakiwe hangdangi don kabaino ladangi im yaka jingim bakuy hangda don kabaino nagadagada ujisu ong ngakwa yaka jingisne yaka jinkinia lese nakapinda ka jinkinia habangi bat ngi perking paladia ka ain ka role kay ka jingma ngimla ban idige brio ngin klat ban id ngi klat ban ngawlem ngi klat ban isine ujisu padu ong kumno wadla dangi don bun gi ain ka role hoit kum ka sabat henry habapoya ka jingim brio ngi deben peishua ya ka jingkwa brio ka jingdon kam brio lada ubrio utengan barki ong kade sabat omde ben bam namar ben bam ban shed ben bam kalonga pop uta ubrio niap leze kalambam kata kalonga pop kam shirke ben yaka ba bat yaka ain jonga sabat kane kalonga rukam ujisu hikai ujisu kwa ban kindiu ya baro ujisu kwa ban id ya baro ladangile kano ka kam kalam jingisne kalam jingid kata ka kam kanum long kaba seiso hakamato blai don bon gi brio kile bon gi kam kalam da don kano ke jingid kalam da don kano ke jingisne kalam da don kano ke jingsnawlem but ki perkat hana ki pindap ya karukam what mendaru hakane ke juk kaba menda don bon gi brio ki snautu bakala ya ke jingid ublai ke jing shakri ublai badu jesu ong tolong ki ba snawlem yakiwe tolong ki ba snusne yakiwe nagadagadaw hage jimpule bendingong yosno haba ublay ula pa yak kubor haw khasakiya bad pinsa iya ula karpad hakama dublay ula duwai karpad ula karpad ublay ban penjalang no ek jingim jongu wadnum shimno ek jingim bad ublay ula isne yaw ula karpad nagabinda ke jingisne ula pengan ma ublay ngam shimla penke ni ka hukom jame ngala yad ya ke lindi jame ngala im ya ka jingku ka jingim ha ka jingim jonga mindas ngap yenga wadnum shayanga banyap badu blay ula ngap wong kat sans nem nganai shushu yawu ngananga yawu sa kat sans nem ba im na marba ula karpad hakamato blay nagabinda ka jingisne manga por habang iwan duwai ngi deben pan ye jingisne jungo ble ngi ngi ki namar uble udang isne yangi te habang yop diang ye jingisne ngi deben ai kliang ye ke jingisne nagabinda ki wai ngi deben yang nagabinda ki wairu tenre ki parisi pat kai ka bajia kim don jingisne lada kilong gi brio ki ba id ya uble lada kilong gi brio ki ba isne ki brio ya uble isne ye ki brio habaki yo ki senran ki keu ki debanong obapli ki tengan mat kin bam henry ki part ong bale ki bam hangdau jisuang pemdon jingisne pilong ki bri ki babat niam henry pemdon jingisne pemdon jingit tenteng ko himen ko para ha ke jingim jengiru kawan rung kum kene ke jinglong desengile binia bun ki kam henry ngimju isne ki kon jongi ngimju isne ye ki himen ki para jongi ngimju isne yeki marjan marpa jongi ngimju ngablam yeki wai lese don bon gi brio ki ba biang na dong shadong henry kimju pet yeki jing don kam jo ki baduk batoin lese ngilong ki ba id bha ya ujisu lese ngiyong hana ngilong ki brio ki mane ya ujisu henry hapadeng kane ke jimmane hapadeng kane ke jing duwai hatto ngi donne em ka donut nagabinda ki wai tentang yosngo yaka jingya kajia kam ta meka manipur yosngo don ge jimpinya buriu kidiki kristan ki ale yakum kini ki jingyale ki pinyap ye kiwe nagabinda kawai ke jait penriu ki tanglut ya ki snong ki tanglut ya ki ingjong ki briu ngiyong komno hangno don jingisne hangno don jingi duble hangno don ke jingting burom oblay ngiyos ngo bon sin hapadeng jongi ki kristan ngidon bon ki kam ba pojai what hapo ki inga sem jongi
Don buon ki long ing long seng kila jot kila pra. Don buon ki inga seng ki shong kalad. Na marba ngim don jingisne. Ngim don jingid. Haba wan kano kano ka jinge. Ngi koloi ban pin mong ya kiway. Ngi koloi ban pin sausi ya kiway. Ngi koloi ban leben ya kiway. Ngi koloi ban ino ya kiway. Kalam jingisne. Dese haka kerteng jangga balang. Haka kerteng jangga jinge. Tenteng ngi nyuben ya ki beriyo. Jisuang. Ulakwa. Ya ka jingisne. Om ya ka jingkinia. Habang ngi batriang ya ka niam. Ngidang pinjad ya ka jingim jo kiway. Ngi penyap ya kiway. Ngi penjenjar ya kiway. Ngi alam ya ki beriyo siya ka jingsausi penban. Ujisu lawan. Ban alam ya ngi baro siya ka jingkamen. Ka jingkamen ka ba pura. Ka jingsuk. Ka jingidu balay. To mangiru. Ngin train na ka bintah ka jingisne. Ka bangidang bat ya ka niam ka rol. Ka ayin ka rol baro. Ngide ban ro. Kin namban kindiu. Ya kiwe siya ka na ka jingisne ka jungo balay. To ngin pay saudong jangi. Manobadon kam. Ya ka jingidu balay. Jingisne jungo balay. To ngin duway na ka bintah jangi. Ngin kindiu ya kiru. Ngi yarap ya kiweru. Ngi kindiu ya kibadukru hapadang jangi. Nginum long ki daw jang ka jingchot. Henry ngide ban long ka daw jang ka jingidu balay. Jisu ba id karko kardo yangi. Bonsuin ha ka jingim jangiru. Ngi karlalang komparisi. Kalam isne ngi kindiu ya ka niam. Kindiu ya ka jingay. Jisu ay bohringi. Bangilong ki kon ki badap ta ka jingid. Bangilong ki kon ki badap ta ka jingisne ya ki way. Kenamba ka jingid jame kan priang kerleng. Enyaro ya utray Jesu Christ. Amen.